Hashisha melong bokuit kotrai bagadei hok babaro ke ba melatau kin yaro yame namar lang ba ukun jong me utrai jong Yesus Christ daga bor bagajing trei jong ban siem bokuit me ai jing em ban me pen kuit pen kentang ye ki e baro bat mem ju sange ban lom halade ya laupai nang banadu bami hadu besep kesngi enduk terwai ke kenya ke kriam bokuit sya ke kerteng jong me namar katau ko trai ngi kerpan red yame bada uju men siem men sengobha ban pen kuit ikini ki jen ai ke bangilawan ra ban pen kentang yaki bakin kelalong kamet bakasnam jong kun jong me utrai jongi Yesus Christ ubala hukum yangi ban pen menta yakini kijing maya namar mauhi hakamet hakabalai tino yu ula shim yau ku badaga ba aingu yame ula doai kerku ula kedia bat ula ayu halaki senran uong do shim bat tobam nakane pi baro namar kane kalong kamet jonga ya ka ba on IT na ka benta jong pi kaju kerukom mendalala ya ba ula shim ya ko kuri bat aga ba aingu ula doai kerku bat ula ay ka halaki senran uong do shim bat todi nakane pi baro namar kane kalong ko kuri jong kasnam jonga jong jutang bat mai bat bom jukun ya ka ba on penmi na ka benta jong pi bat na ka benta ki bobun ya ka ban map ki pop to le ikane ban kan mau yang jing maya jong ke jing ngai kata ko try kat bangi pen mentai ke jing syai sitom bapelait im jong ukun jong me ya ke jing me pat badon buram jong u ban ya ke jing kieu jong u syabeneng bat ro kat bangi ap mi lenti ya ke jing wan biang jong u nge terwas ngau ngu hame ya ke ne ke jing kenya ko bokuoi bat ke bain nge kerpat ya me tope ya ke jing terwa kenya jong ke balang jong me bat to kubur ya ujing kenya u bat ke jing yap jong u melaman bat pen yasuk yangi bat mehi to ai ba mangi akiban sa daga met makasnam jong ukun jombe bat ikiba on pendap do men siem boku jong u ngin kala long ka wei ga met ka wei ga men siem how Chris Tun penjana yangi benlong ke jing terwa bamjukot hami kenang ba ngidup yo ya kanong pateng lambat ki balajit ki jomi kerpang Ringkat berkamaria Yesus di bukui ke kami jong ublay Joseph bukui ukurim jongka lembat ki apostol bukui bat ki martir bakrau buram Ringkat bat ki rukui baro hakiba ngisania banyo jingyarap na ke jingya sait lem baklem kut jongki hakmat jongme ngigerpat kutrai doai bau neu jin kenya jing penyesuk jongi un benroy ke suk ka sain bade ke jing pen em ya ke perthei baro ka wei dus ngau bha ban pen skem ha ke jing nge bad ke jing ie ya ke balang pilgrim hang ne asla perthei ringkat bu syagri jong me u Francis u pa buku jengi Victor lengdo bishop jengi kan hun ki bishop ki lengdo baro Kamtami Father John bagi pai baro ya uba melapen long ujong me dus ngeu dus ngap ya ki jing duai jogane ke ying ke sem ka ba melapen lum ban lum lang hang ni hakmat jong me ko pa be isbon ha ki jing isnei ke jong me de lum lang haladi ya ki khun ki jong me baro ki bala sapriang
hasatlak ke pertei ya ki hinmen ki para ke jongi shenrang bat kentei ki bala khlatno pat ya gitu baro ki bala pensngau bahaya me duai kerpang tau archbishop i jongi bala khlatno Dominic jala chua bikin khlat hagane ke pertei ke jing em tu pediang ki nyeki da ke jing i sya ke hima ke jong me hangta ngikermen bandon bad ngin ya hun lang da ke buram ke jong me dau kun dau kris utrai jungi dau uba tesei haga pertei ya baro ki jing bha dau lembadu badhau kan long meu bleu pa bren bor haging long ke wei jong men sim ba kui baro kaburam ka jiro junom la junom Kumbala hukum yang i daw nong penim, bat kumbala hikay yang i dagaktian blay, nginut ban ohong. Ukpa chong i ubahap neng, kan long ka bakut ka kerteng chong i, kan wan ka hima chong i, kan long ka mon chong mi aka kendo kumbahap ne o ayang i menta ka jenbam chong i ka bahala kasih bato map yang i akireng kam chong i Umbangiru nima Yaki bales niu yangi Batwat yalam yangi Shaka ching penshoy Henry to pelayangi Go pelai yang ingi kerpan ko try ni jing sneu baro haga jing sbon jong me to ai jing suk jing sai ni ke sngi jongi knang bada ka jing arab ka jing snei jo megen lai barobor na ka pop ban ngin yo jing ada ni jing jenjar baro kat bangin dang ap kemelam ti ke jing kerman bokui ba ke jing wan pat jong nong penem jongi o Jesu Christ Namar ka chong melong kahima ka chong me ka borbat ka buram junom la junom Kutrai Jesu Christ meu bala ong ke apostol chong me ke jing suk nga i api ke jing suk jonga nga ai api wat pek iki pom jongi rei ke jing jong ke balang jong me ba ke jing sbun jong me to ai ka ke jing suk ba ke jing etli ke wei ke kum ka mon jong me ma me ba em bat basin sha junom la junom amen ke jing suk utrai ka don barabo rengkat bat pi to ngin ya terwai ka dak ke jing suk i wei ha i wei pat
hakmi ukon lang brot jong ublay hakmi ubakit no yakipop jong ke perthai suk kitoi ke balakot syaga jing khawai jong ukon lang brot ku kenrat ngam syong hok bamen wan rung po ka yeng jonga rei syong tang daga ketien maka men sem jonga kan sakyai Nama keba ar spa lai, ar not lai.
She spark kendai punyo, iwe kendai nyo. Ngin shim ya ka number ka ba kendai po ar, kendai ar. Hallelujah.
Chia hajar ngu ime ko konrad bi i basbun babaha. Malaysia me ke jinglong briu, Malaysia sistem Malaysia yam, bad melami pan. Kini ketika sepak ba jo ke jinglong Kristan ke jungi. Walada ngimla ban batai, manu wala shim ime, hai lebu ime, rengitip hi, bamedeu trai jo ke beneng berkandau. Medon haki jaka berkhot, medon kamtam hakado nud joki briu iba terang yeme tik kublai shibon kan rabi in naga bentakan ika sengi kabas ngopieng hakaba ngitip ba mela job ika pop ika jing yap ika jing snew jusme melawan ra ika jing suk melawan ra ika jing kemen hakaba melapan pau ya ketaka kentien jome pun sien mil ong wat ship ting de manga sisya kan rabi in hagajing Kristan gujungi bon gijing ting gijing sier rei mewan mentaka ski ban ong ba nga im bad ngai sa bad pi bad ngayat ngayang rengkat bad pi yero emegu Jisu ngis ngungu imego Jisu, ngipendan buram imego Jisu, ublay shibon ko Jisu, ublay shibon ko Jisu. Ki jingpat bena, pasengrang ba ajung kaparish, agas ngi ublay bansawan, hadin kamas baar, kin sadon ni kejingalang, haka of his trekam jongki. Bad kasunjuk ki Sengrang ba Catholic Shillong Archdiocese hau ni usnem bekerpang jong Joseph Bekut ila penmi ika kot da ba translate ika shiti sharai jong upop Francis ka ba kerteng Patrice Corde ka ba mod da ka do nut jong ukpa Isisya kani bandrung haman lakat liu ying kamtam ulong kapa bi jengi kun samla cenrang jengi kian pule kani ka siti sarai bat kian pertubut yau Joseph Bekut haga jingdap cispa sanpos nem kajing bu jongpu payas bakat ba kandai Yau Joseph kumunong da jong kabalang hakaba haka pratarik jong Desember cejar praspa new pel hakaba upo payas ula penbena ya u Joseph kumukpa kumu nong da jong kabalang sisya hakini por gibae gidon kam sisya ban wan rayu hakmat Kajing lai kurkuying kajanga ngapang kamansim ban lap babon kiyeng don tangga Maria Don Joseph ti sisya kiyeng kesem jengi ki ban long complete ban don lang bad Joseph bad ka Maria bad Jisu ti to ai ba ki long kpa kin kit khia kun samla kin long bakit khia ban siem yo Joseph Bekut kumuta u model ha ke jinglong rangba ke jongki agas ngiu blay basawan kadai ga Divine Mercy Sunday kasen ka ngiu trai jong ke jing i snei ke jong blay jing le niam ki sedang ni hapo i maniba ha ka por shibaji no phai sngi ha ka por lai baji ensa Sasdang ni kamas Bekut daw Archbishop jengi hang ni ya kabale second kut bait sau baji sau siteng kan sadon biang kamas dam dai pai ba bad ha kamas paring kabadai lesngi ublay bansawan arsiteng kanom don kamas paring ti nagabanta kani baro ki khna ki badewan pediang ki komunyon benengkong ki balasa awan hikai ki bala register yulidi Baro kiba deban pediang ya ka sakramen jong ke jing pen scam
ika ban sa shim haka arpo sau tarik jong mentau benai ki day ban shim benta haka ne kijing le niam kadika praktikal na ka benta ka ne ka sak ki sakramen baki day ban pediang kamtam ban yo mat ya kijing i kijing snei ki chu blei bar kijing le niam na ka benta ki kemigi pa ki bande ban penbaptis ya lagi jong ki khun ngin sa shim jing hikai sedang haka khat pra tarik hapo office jong paris priest ha kapor shibaji no pai sngi bar ke jing penbaptis kan salong haka shitarik jong ubenai mi kebade ka sngi sajain kebade ka sngi buram jong Joseph Bukut bangit penan buram artat yau Joseph Bukut ilagar pahat ba baru khoi kin don lang haka yeng kasem haka bansa don ke jingker ku yeng ngilaya chachait ngala palat marchiteng hamalki te la shai kasngi ke jingker ku yeng kasasdang prabaji andrei ka bahanriu baji jan miet ngin sabeteng no por khatwe baji mensngi te sngoba kitu kibadon ki yeng kasem bade ban rku nriu baji jan miet kin sang bawan ap khatwe baji men step nagan tui phi ba phin ya deng ki mas ba phiwani mani ya ke jing burom mar kaliang but kham tam e ba ngin bud ya ka protokol ke bala batha ingi da ka sarkar bat nga kerpat phi ba phin stom melody kum ke jing le isne ya lau jong menu para ngim dei ban don shu sa jisin ya ke jing wan biang kani ka klam hakidi lum khasi jungi ide banong ki balik khoi ki bai shong kam chingai ki bat kum juru ki ba thet bai lai jungi ti bat ki balik khoi kum bala batha de habi de bat ka communion ki jingwan pediang communion lajan bar khoi ki la ya bek hanrei dang don ki badang pat bek aba piwan pediang communion kerpat ipi wanam bad hekti don babat ya ka rumal ni katai te ka tu ka wit ha ka ba pi wan pediang kemenian ba wan pediang kemenian pi ban bu ikakti ka diang jupi hajrong kakti ka mon ka de ban long ko kemenian plate ka badan hapo kumba habau kena wan pediang mensyua ba ai ka sentur ubu ka kemenian plate ka ne ka de ban long da bentah jung pi kata te haba pila pediang yu jisu pikan ria kan dia dah kamon haka diang daga keti kamon sengau bah amde ban cubam direct da ketika diang don ki balalong ilong raha bah habatang sio ki talit ki tian haka sentur da ketika diang katu kamde de ban shim da ketika kamon da ka jing rublei bam ya ujisu da ka jing rublei da ka mesim duai hang tohi don ki bakwa bandra ru ha ka syong jung ki katong im syare dia sengop ha kani kalong ban pau biang iphi ba piningi de bine bot renti bala dun pai ba briu wadam ya chuan lembung anrei pi de ban bot iki lain kumba angi de ban don kani ka disiplin ha ka yeng mane ki chungi Dua ngini aduai. Bagajing ien, bagajing sumar bayai ne koblei. Tori toda ya balang jongme. Knang ba ondala pentemai ya ka digajing maya paskha. Kan la ben pois keburam ba pernai jong gajing me pat. Dau kres utrai jongi. Sai sisian para bangai ka jing kublei paskha besuk ipi. Kajing kublei Fadar Pascal Paris Pris jongi ban naga bentai jonga kalong berobor kajing kemen ban yamane beleilang bar ki para bangai jong ka yamane ba to dam laki kle ban pediang kajing kerku blei bron bor baro on kerku ye philang ba ka ne ka sngi kraw paskha bat ha kajing snei jong u unda ya phi na baro kajing thambor jong kapop amen Bato tau balapan pai biang ye pi sya ke jing em bom jukut
hak jimi pat jong kuon belaka merway jong un pendam ia pi de bai nong jong ke jing bom yap shu amen menta bikis ngi jong ke jing sha shitom jong trai ke la poi ska bakut to ai ba ma pi ke barake ke jing kemen jong ke sngi krau paska pin poi de ke jing arab ukres ba de ke jing kemen ha ke men siam syakito gisngi kawai balara ke ha ke jing kemen junom amen blai bron bor baro un kur khu ye pi pa bar ukun bar umen siam bakhui amen doi le suk kamas kalawai haleluya haleluya is ngungu yau blai haleluya haleluya Ngin shim ya ka number ka ba shi spa alai iwe not lai Jesus Christus, love me,